Ha kane ka Mass bakhuid ngin duwai na ka bynta Kong Sinti Mary Marwein, ba dei khyllung ba dang shu kha, ba don jingpang pynlong snam, bad na ka bynta ka ïing ka sem baroh kawei. Bad na ka bynta i Alban Seidor Nongrum, ba dei sngi kha jong i mynta ka sngi ba dap shi snem. Bad na ka bynta jong i Fuldalin Kharkongor, ban ïoh jingkoit jingkhiah ha syngkai jong i. Bad kumjuh ruh na ka bynta jingkoit jingkhiah met bad mynsiem jong i Larimon Marthong. Na ka bynta i Paulus Khardewsaw bad i Rilinda Kharbani, na ka bynta ka jing ba dum lah ban kha suk, la dei ka por ban kha. Bad na ka bynta ka ba kin ïoh ïa ka jingim mynsiem kaba bha, bad na ka bynta ba kin ïoh jingïasaid lem ka Maria. Shim jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 102. 102. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, khnang ban long kiba la khreh ban la ïam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ki jingpyrkhat ba ka ktien, bad ki kam bad ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïeit sa kata sotti, ïa ki angel bakhuid ryngkhuid, bad ha phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad yn da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Khublei isynei ïa ngi. Khublei isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei, ko jingkyrmen bad ko jingshai basangud jong ki dohnud, ngi kyrpad rit ïa me, to kata ïa ki dohnud jong ngi, ba ngin lah ban tyrwa ha me ïa ka jingduwai kaba bit dor, bad ban ai nam ïa me barabor, da kaba pynbna dei hok ïa ka jingïaroh ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, uwei u Pharisi hapoh ka dorbar, uba kyrteng u Gamaliel, u nonghikai jong ka aiñ, ïa uba la burom da baroh ki briew, u la ïeng bad u la hukum ba yn pynmih ïa ki apostol shabar na ka bynta khyndiat por. Nangta u la ong ha ki, Ko rangbah Israel, to da sumar ïa kata kaba phi mut ban leh ïa kine ki briew. Dang shen eh la paw u Theudas, uba la kop ba u long u kynja bakhraw, bad la don ki briew kiba 400 ngut kiba la bud ïa u. Hynrei u la shah pynïap, bad baroh kiba la bud ïa u ki la shah beh krat, bad ki la shah pulom ei. Hadien jong u la mih sa u Judas nong Galilea, ha ka por khana samari. Bad u la ïoh nongbud shibun, hynrei ma u ruh u la shah pynïap, bad baroh kiba la bud ïa u ki la shah pynsaphriang. Bad ha kane ka khep ba mynta, nga ong ha phi, kiar noh na kine ki briew bad ïeh ïa ki kum kito. Namar lada kane ka jingthmu lane ka kam ka long ka jong ki briew, kan jah lyngngat hi, hynrei lada ka long ka jong U Blei, phin ym jop ïa ki da lei lei. Ïoh yn shym pynban ba phi ïaleh pyrshah ïa U Blei. Te ki la sngap ïa ka jingai jingmut jong u, bad ynda ki la khot shapoh ïa ki apostol, ki la sympat ïa ki, bad ki la bidong ïa ki ba kim dei ban kren shuh lano lano ha ka kyrteng U Jisu, bad ki la pyllait noh ïa ki. Ki apostol ki la mih na ka dorbar, ki da sngewkmen, naba la ñiew ïa ki kiba bit ban shah jah burom na ka bynta kata ka kyrteng. Bad man la ka sngi ha ka templ bad ha ki thliew ïing, kim shym la sangeh ban hikai bad ban ïalap ïa U Jisu kum uta U Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 27, nombar 703. 703. Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilea, ne ka duriaw Tiberias. Bad u paidbah babun u la bud ïa u, namar ba ki la ïohi ïa ki da ki shin kiba u leh ha kito ki baphang bashitom. U Jisu u la kiew halor u lum, bad u la shong hangta bad la ki synran. Te ka Paska, ka jingkhawai jong ki Jiw, ka la jan. Nangta u la khmih ïa la ki khmat, bad haba u la ïohi ïa u paid byllien uba ïawan sha u, u Jisu u la ong ha u Philip, Na ei ngi lah ban thied kpu, nang ba kine ki briew kin dup ïoh bam? U la ong ïa kane ban tynjuh ïa u, namar ma u u la tip lypa kumno un leh. U Philip u la jubab ïa u, 200 denar kan ym dap satlak ban thied kpu ba uwei pa uwei un ïoh mar khyndiat khyndiat. Uwei na ki synran jong u, u Andreas, u para u Simon Petrus, u la ong ha u, U don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine kin long aïu hapdeng katne katne? U Jisu u la ong, Phah shong ïa ki briew. La don shibun u phlang ha kata ka jaka. Kumta ki rangbah ki la ïashong hangta, ki la ïadon kumba 5000 ngut. Te u Jisu u la shim ïa kita ki kpu, bad ynda u la dep ainguh, u la sam ïa ki ha kata kiba shong. U la leh kumjuh ïa ki dohkha katba ki kwah. Bad ynda ki la ïabam ha ban da kdang, u la ong ha la ki synran, Kar ïa ki lyngkot lyngkai kiba tam, ym dei ban pynbijai wat khyndiat ruh. Kumta ki la kar ïa ki baroh, bad ki la pyndep ka tar shang da ki lyngkot lyngkai na ki san tylli ki kpu barli kiba la tam na kito kiba la ïabam. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kane ka dak ka shim kaba u la leh, ki la ong, Une u dei da shisha u nongïathuhlypa uba dei ban wan sha ka pyrthei. Haba u la ïohi ba kin sa wan bad ring ïa u, da kaba bor ban pynlong sim ïa u, u Jisu u la phep biang shalor lum tang marwei hi. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist. Ka Gospel ba mynta ka sngi ka pyni ïa ngi ïa ka jingïathuhkhana kaba ngi baroh ngi tip bha. Kata ka jingai bam ïa ki 5000 ngut ki paidbah. Ki paidbah kiba la bud ïa u Jisu da ki sngi ki la thngan. Kumta u Philip u la pynpaw ba ym lah ban pynbiang ïa u kpu na ka bynta baroh. Hynrei ki synran ki la shem ïa uwei u khynnah uba don san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha ka jingbam jong u. U khynnah u ai ïa ka jingbam jong u ha ki synran bad ha u Jisu. Nangta u Jisu u shim ïa ki jingbam, u kyrkhu bad u sdang ban kdiah ïa u kpu. Ka jingkdiah kam shym la sangeh, ka la nang roi haduh ba baroh ki paidbah ki la ïoh bam. Hato phi lah ban pynïaidei bad u khynnah uba don san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha? Ngi sngew ba ki jingdon jingem jong ngi ki long kiba ki da duna bha, bad ngi lyngngoh aïu Blei u lah ban leh da ki. Wat nym duh mynsiem, to phlim ïa ki kti jong phi. U Blei u lah ban leh ïa ki kam bha ha ka jingim jong ngi ruh. To ngin shim katto katne ki jinghikai na kane ka bynta jong ka gospel. Nyngkong, U Blei u don ha ka jingsynshar. Kaei kaba u kwah na ngi, ngi la long ka jingïeit, bad un shem ïa ki lad ki lynti kumno ban jingpynbeit ïa ki jingeh jong ngi. Ha ka dkhot ba 6, ngi pule ba U Jisu u la kylli ïa u Philip, nangno ngin thied jingbam ïa kine ki briew ban bam? U Jisu u la kylli ïa kane ka jingkylli na u Philip, ym namar ba u kwah ban ïoh ïa ki lad ki lynti ban thied jingbam, hynrei namar ba u kwah ïa ka jingïeit jong u. Ngi tip ïa kata na dkhot 6, u la kylli ïa kane tang ban tynjuh ïa u. Namar u la don lypa ha ka jingmut ïa kaei kaba un sa leh. U la don ha ka jingsynshar. U Blei um donkam ïa ka pisa ne ki jingdon jingem jong ngi ban pyndep ïa ka mission jong u, bad un ym kyrpad ïa ngi ban pynbiang ïa U Blei ïa kaei kaba ngi don, bad un ym aid da kaba sngewsih ban ïehnoh ïa ka mission jong u, lada ngim ai ïa kaei kaba ngi don. Kaei kaba u kwah na ngi ka la ka jingïeit ka jong ngi, bad un sa pynïoh ïa ki lad ki lynti ban jingpynbeit ïa ki jingeh jong ngi. Bar, U Blei u dei shaphang ka jingpynroi. Katba u khynnah u dang ai ïa ki jingbam ha ka kti jong u, lehse u la pynkhat ïa lade, kaei ka jingpher kaba kum kata ka jingbam kaba rit ka lah ban pynlong hapdeng u paidbah uba bun. Hynrei haba la buh ïa ki kti U Jisu, ka jingbam kaba rit ka la kylla long ka jingïawai kaba heh, kaba lah ban pyndap ïa baroh. U shim ïa kata kaba duna ha ngi ban pyndap ïa jingthmu jong u ha ngi. U la shim ïa u Abraham bad ka Sara kiba la tymmen, bad ki bym don khun, bad u la pynlong ïa ka jaitbynriew kaba kham bun ban ïa ki khlur lyngba jong ki. U la pyndonkam ïa ka kynhun barit jong ngi synran kiba la tieng ban sdang ïa ka balang pyrthei jong u. U Blei jong ngi u lah ban shim ïa kaei kaei kaba la ai ha ka jingïeit bad pynroi ïa ka ha ki rukom kiba ngin lah satia ban batai. Ba lai, ka jingpynshoi bunsien ka donkam ïa ka jingleng lade. U khynnah u la leh ïa ka jingleng lade kaba khraw. Kumba long riew khyndai kaba la ar tylli ki pisa ha ka synduk jingkynshew jong ka temple, uta u khynnah u la ai lut ïa kaei kaei baroh kiba u don ha ka jingdon jingem jong u. Ka jingleh jong u ka la long kumba ka long kaba sngewsih, lehse kam dei kaba pynsngewsih ïa ha ka met, hynrei namar ba tang kata ka jingbam ban pyndap ïa ka jingthngan jong u. Kumta ka jingleng lade ka treikam, ka jingleng lade ka long ka bym sngewtynnat, ba teng teng ka long kaba sngewsih, hynrei ka long kaba don jingpynroi. Kata ka long kaba ngi ïohi ïa ka jingtang baring. U Blei u la peit sngewbha ïa ka jingainguh jong u Abel, namar u la aiti ïa kaba bha tam jong u. U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham, namar ba u la kloi ban kñia wat ïa la u khun ba marwei jong u. U Jisu u la ai ha ngi ïa ka nuksa jong ka riewkynthei kaba don artylli ki tnga, namar ba ka la ai lut ïa kaba ka don. Ka jingpynroi bunsien ka donkam ïa ka jingleng lade. Kumta ka gospel mynta ka sngi ha hikai ïa ngi ba U Blei u lah ban leh ïa ki kam bha ha ka jingim jong ngi wat ha ka jingeh kaba khraw tam. Ka long kaba ym lah ban ai bam ïa ki hajar ngut ki briew ha kum kane ka jaka kaba ym don ei ei, hynrei U Blei jong ka kambah u lah ban leh ïa kata na ka bynta jong ki. Bun na ngi ruh ngin shem ïa lade ha kum kane ka jinglong kaba jynjar ha ka jingim. Katno sien ngi la pyrkhat, ka jingim jong nga ka la kut. Teng teng ha ka jingim jong ngi, da ka jingsngewsih ngi la ïam, ngim don ka bam kaba biang, ka bor kaba biang, ka pisa, ka por, ka sap. Ngi la shah ïeh lyndet, ngi la shah rem ha ka test ne ha ka klas, ngi la dum dukam, bad ngim ïohi lad shuh ban mih. Nangta na bym don jaka, don bapoh ha khmat jong ngi uba ai jingïarap bad pyni ha ki la ki lynti ha ki por ba ngi duh jingkyrmen. U Blei u wanrah lyngba ki jingeh jong ngi, katto katne snem hadien, haba ngi phai shadien, ngi sngewthuh haduh katno ngi la long kiba bieit ban artatien ïa U Trai. To ngin shaniah ha U Jisu uba tang marwei, u bsa ïa ki jingdonkam jong ki briew baroh. Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin buh ïa ki jinglong jingman jong ngi bad ka jingim jong ngi ha ki kti jong u. Ai ba ka jingpynroi kan jia ha ka jingim jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongta banyngkong bakha khyndiat, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la mynsiem bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa u shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sngewbha ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u la mih pat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmap ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. Nombar 365. To duwai ko para ba ka jingñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ha ka jingisynei jong me ko Trai ngi kyrpad, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka ïing ka sem jong me, ba hapoh ka jingïarap jong ka jingïada jong me, kan ym duh noh ïa kata kaba ki la ïoh pdiang, bad kan ïoh ïa ki janai kiba ne junom, Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shongkha bad ka dei. Da shisha ka long kaba shongkha bad kaba dei, ka ïadei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndonburom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist u khuslangbrot Paska jong ngi la kñia. Namar lyngba jong u, ki khun jong ka jingshai ki mihpat sha ka jingim bymjukut, bad ïa ki dulan jong ka hima bneng la plie wang na ka bynta ki riewngeit. Namar ka jingïarap jong u ka long ka jingsiewspah ïa ngi na ka jingïarap, bad ha ka jingmihpat jong u ka jingim jong baroh ka khie im biang. Namar kata, haba la dap miar da ka jingmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid, to pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu. Da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi pule u kpu, ba ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Haduh ba un wan. Namar kata ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ïoh ïa ngi ki bad ban ïa ka khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh kynmaw ki para shynrang bad khyndai kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat bad ïa baroh kiba la khlad na ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka Ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingman jong ngi kaba la sngi. Dam ïa ngi ryngkat jong ngi kumba ngi map isynei ïa ngi. Bad to lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap mih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me: Ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa kata ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ito ïa kiba la khot sha ka jingduwai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, nga long uba shongkong bad nga long ka ïing jong nga. Hynrei shu kyrteng ïa ka mynsiem jong nga. Sa khiah hi. Jingduwai snem Jubili. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me, U Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ka thylliej ding jong ka jingïaisbun, kan klang ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka Hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ba ngin bet ïa ki sipai jong ka gospel. To ai ba kito ki sipai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bajuh-aiñ, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki thiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba kyrkhu junom, ka long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Pha kyrkhu sa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. U Khrist u la shah pynïap na ka bynta ki pop jong ngi, bad u la mihpat ba ngin ïoh ka jingman hok. Alleluia. To ngin ïa duwai. Ha ka jingïeit ba skhem jong me ko Trai ngi kyrpad, to sumar sukher ïa kito kiba me la pyllait ïim, ba haba la siewspah da ka jingshah shitom u Khun jong me, kin lah ban ïakmen ha ka jingmihpat jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leh suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. Nambar 95. Ka burom ha U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.